Ni pedang sobhaya pi sakne ka program jungi ka balingkot halor ki boy kumnu banwanra ya ka jing singan ya ki khna. Atau pila jo sngo ya ki si pautli ki ken hun jing bam. Hakane ka sngi nya kran kumnu bangin pendrung yakine ha ka jing bam jong ki khun nak ka benta ka kot ka khya bat ka jing he jing san ka bapura. Ka beningkong ki kenja do kum ka do snyang do kha dari do masi ka baar ki wei pat ki kenja so ka balai ki johor bat ki so ki babon ya ka vitamin A kum so nyemtra pathau so ba lane so baingon ka basau ki kenjari motor lane dai ka basan johor sia jerngam ka bahan riu jingbam ba penmi nakadot ka bahnyau ka peleng ka bapra kum ukuba krai riu hadam shriu pan mengor pan karo so plang pasorkan ka bakhandai shana badam soot bat ki sembai pathau neile so riu bat kiwei bat ka bashi phau pan ilong kiwei pan kinja jur naka si phau tli ki ken hon jing bam ni dei ban kan thop amduna ya ka san tli ha ka bam jong ki khon jongi khnang ba ka jing he jing san jong ki kan long ka bapura boro ki khna ki e ya ki jing bam kai wat mangiru Henry ka jing bam jongi borbor ka dei ban long ka batai pila ban sedang ban pin itu ya ki jing bam ten rai ki batai bersang ya ki jaj so kumuso yong ki kenbat kling siar ujamar do slamuli bat ki jaj nei kila ban omlong ha kadur bagi kena ki so tenan Henry ki keme ki kpa kila ban pin ya ki ha kadur bagi kena kin ibang ban bang nga ai kublay ka nasfas na ka benta ka jingtip syapang ki jingbam tenrai ki batai ki bodon ha kane ka than ka jungi tangkat ni menta ka singi ngin saya sempat ha kane ka we ka episode ban 1 kublay sibun